jing e ha jing em ha tu mi ju berkah bangin em mo klem Jingduwai bun sim ni klet banduai bat barai ngo sha utrai ye ki jing e ha jong u Larang iwanda dono Maro shutrai ngirai di bario Jingduwai Jingduwai kalong kabo Habadon jing e ha jing Hatu hiju berkah Habadon banduai benarai ngo sha utrai ye ki jine a jong Larang iwanda dono baro shutrai ngirai di bario Jingduwai tu yen yen no mentaran wai na kabenta kaji man kasih tungin onga hani to yang lawangan usyakri jongni laham hangadon hantar try punda jing pem Sakit semani balik duwai Henry gila yokwa Haji ton bat haji wondo Kumta syarai batuai Bapir haji bensyai Mensim kakmat Uang kiseran Tuk benskam haji duwai banyak duwai bagaku Tungin yen no mendaran duwai nakabenda kaji iman kasih Tungin ongna hangi tutak yang sa sisian pat ngai Khublei baro kiba Sngap ayu bo blei don man kren ning baga ktiang ge jong o kani gade ke benta ke ba nga beteng na ga jing hikai ke ba kanong rem jong ka kalong ke Jingduwai nani ke prayers kani gade ke benta ke ba ar Kabau blei kwa bani alam iga jing mut jing perkat jong pi bat jong a syag ni ga benta ka baar ila ngol thu ke iga Jingduwai bat balei bau brio ni ga brio ki duwai habi ki don hasla jong ni ga perthei bat chanu ka ni ga Jingduwai kapoi Bat ke
Kebenta kabadon selendat ke penlong yo briu la ne ke briu bikin duai. Kini kebenta ngakwa banyalam ya ke jing mut jing berkat ke jong pi. Ba ke jing duai hakani kebenta ke baar kalong ke jing duai kalong ke bor. Para banget bi jonga ke Bible ke tu syai. Bamin habau Jisu lai lam no yu no men sim jong blei chagari klau hadin joga jing pen baptist yu do yonest nong pen baptist men sim ba khu lai lam bat hang ta sau po sngi bat sau po miet udon ban im tang da jing duai ha ka jing aksat ka bajan ha ka jing dei ka bajan bar blei ku pau ba beneng ngiken mau ya ka tu jing ja ka bo satan ulawan ban ben shoy you Jesus Christ baru job namar baga jing duai ka long ka bor Khublei khot para benget ya ka jing im jong pi bat jong aro bagi nyai long kita ki brio ki ba pen klan hakani ka benta blei khot ki jing em jong i namar kani de shisha ka long ka bor haka jing ya lenti jong jing em ka jong i kum ki banget kum ki kristan para banget be jong a blei jong pi blei jong au sngau thu bo wan shani ka kendo u shim mi ka jing long do udon ni ka jing plot ha ka jing em kum tau pen i ka nuk sa ka ba ba mangi baro ki balong kita ki briu ki badon ha ka jing long jong ka jing long do ngirung itlot he set an example set ya example ka ba kanang ba mangirung in sngau thu para banget Jisu pen shisha baga jing duai ka long ka bor ngiu i ka jing job ka jong u hadu halor jong ka ding pna ka dau shilendet ka long baga jing duai ka long ka bor ka jing kuli ya pi bat yang ka long hatu ngi duai sidan na preng jong i ngi la ban ong ngaju duai habadi sha han di babam ja kata kam dei ke jing duai para benget ke jing duai hakani ka hang ka bangakwa ban pen snu thu opo jong pi bat jonga kam dei ke jing duai di sha bat bam ja andre ke dei ke special prayer ke jing duai ka bakerpang ke jing duai ka badon ke jing dei ke bajan ke babat blei ke jing duai ke ba pipen kerpang yela di ha ka jing dei ke babat blei ke jing duai ke ba pi pai ya ka khmat ke jong pi show blei bat tang chu blei ngijui i para bengai bi jong a ya ki briu habe ki sngu thu be ki don na ka jing klot jong jing em ki sngu thu ban yo ya ka bor ha ka jing em jong ki jule ya ki exercise ha ka jing em jong ki jule ka ta ka jing le ka jong ki ban kilomet kenang ba ki la ban long ki baksa kenang ba ki la ban yo ya ka bor met ke ba klan ha ka ru kombam ke jong ki ha ki benta baro ke ba ki le ki exercise ke jong ki bar habangi sngau thu para banget bagani ka mensim jong pi bat jong aru ka tlot gidan kam ye ka exercised baga ta ka exercise ke denge jing ring mensim ha ka jing dei jong briu bat jong blei kani ka pen ksa ye ka di ka dok ka jong hi ka ban saput no aga bi sngi re ka ni ka pen ksa ye ka mensim ka pen yo bor ye ni ka mensim bat dei hang ni bi sngau thu baga jing duai ka long ka bor para banget ubriu baju duai ulong shisau briu besngu thu bo long betlat baru sngu thu ban le ki exercised haga bakan jaman sim briu besngu thu ban duai besngu thu shisha ban la ledi don bor e shiklemat ngila ha pat ngila bakala
Henry habangi duai ka long shisha ka bor na marka de ka bor ka bana celendat ka bor ka bangi mla bani ui ba kata ka de ka bor ka jong Khublei upol uya thuru ha ka shiti sha ka Philipi sau la nong ka khot ka ban riu ba hadu ban nyo wat Khublei ya ka aka ru Henry ha ka aka baro da ka Jingduwai ba ka jing kerpat lem ba ka jing aingo Kibriu Kibaim haga pertai Nginam la ban laj Naga jing Khublei Nginam la ban laj Naga tension Henry para benget Larang ipin belian yala dia Haga Jingduwai Kalong kabor para benget Namar ka dega jing kerpat Kadang jing pyntip Khublei bara bau Khublei tip bara bangilat pendap ya kata jing kerpat ke jongi haga jing dei ke babat Khublei kadon ke jing suk haga dok not ke ben sim bad dei hang ne bu ong shu tu pin pyntip ya ke jing pan ke jong pi Khublei te kata ke jing suk Khublei ka ba palat ke jing champang baro kan ri jai ken ya ke dok not jong pi bad ke jing mut jong pi hau Christ Jisu ka perthai ka bangi em ka pendap tang da ke jing perkhat bagi jing Khublei ka perthai ka bangi em kat cha bangi pai pada banget tang ke jing sudah kat no tam ni le ha bangi lamat ya ke jing lingba jong ka klam COVID-19 hatu kum kibriu ke jong Khublei nginum ben klan yela de ha ka jing duai hatu kum kibriu ke jong Khublei nginum ben scam yela de ha ka jing duai ha bangi tip ha bangi smooth thu ba ka jing duai ka long ka bor ubriu ka budam im ulum la ban laj na kini ke jing Khublei ha ka jing im ka budai ban mat ke jing Khublei ki wan ha ki kom ki ba per dan ba ka jing Khublei ka wan na ka jing long marway para bangi long marway para banget ka sensyar bun sin kani ka loneliness ka jing im bara ba ka sensyar ka loneliness abangim jan Khublei Satan yo jaka ikaban penshoy higirukom ki babunjat Henry bangi pen scam yela de ha ka jing duai ka long ka bor para banget aga jing em jongi ini ka jing Khublei ka wan nagakam ka bangi tray ya si ha bangi pen scam yela de ban duai marwan ki jing tenju ki jing ele ha ka no ko benta and ringin long ginong job Khublei ka wan no lock ni na nakalok and ringin pen klan namar ka Jingduwai ka long ka bor ka Jingduwai ka long le shisha ka bor para benget namar habaki ki ba nieshan ha ka jing em habang isngo thu ban brek ya kita hau tau Khublei wa tau ya jing im jong pi bat jong ka long shisha ka bor na maru ong Mathaios khat wele nong khot ka ba arpu pra to wan hanga pi baro ki ba that bat ki ba kia ka jing kit tengen pen jam ya pi wan wong na ganu ko nong rim ngin wan para bengen ngi wan ling ba ka Jingduwai ngi wan ling ba ka jing shakri ha ki kom ki ba per ngi wan ling ba ki jing mot jing prakhat ki jungi ki ba ngi pai ba ngi pet Khublei ba ka Jingduwai ka long ka wei ka benta ka ba Khublei u khot ya pi ba yanga to wan hanga ba ba bread lut ling ba ka Jingduwai ka long ka bor namar upen sting ya ka jing Khublei upen sting ya ka jing mot jing prakhat ki ba wan ha ka kom ka ba per ha ka jing em para benget bi hichunga ka shithi ke jong Jakob san la nong khot khat lai ru khat riu ko ong Jakob san la nong khat lai ru khat riu ko ong don unoru ubasha shitom hapedeng jong pi tu unduai
Don unu-unuru ubasngau kemen tu unruai ro. Don unu-unuru ubapang hapadeng jongpi tu undakot ya kita men basan jong gabalang Sngap. Bat tukin duai nakabenta jong u habagila pensle i udu kong penyang hakakerteng utrai. Ti kita gajing duai ke jong gajingat kan penkia il tau bapang bat utrai un penyeng yu bat ladau laleh igi pop. Ya kita on map no yu. Gajing duai galong shisha kabor para benget. Ngisem ru hang ni. Bagaktien gajong Khublei ke pensngau tu hapok jong pi bat jong ha. Tiang ke jong Khublei ke khot ba ke pani shisha ba ke Jingduwai ke long kabor namar hau Jakob ke thu don unuru u Bashai shitom jing sha shitom ke bamut ke jing ke jing duk ke jing kerdu haba pai chakadiang bat chakamon tang ke jing ele sudah i kembaka lenti ke ba utau briu uyat ene ka briu kayat kumbaga lenti kample blei khot ya pi bat yang ha le sidon ke bayok sngo ru yani ya gani ke benta ke bakat kumga ketien ke jong Khublei don ke basha shitom habangi sha shitom para benget ngin sngo thu bangin duai namar ke Jingduwai ka long ka bor ki long yeng long sem ki baduk ki sngo thu ba ye ke jing janjar Kejing kelipat kalong hatu kita kalong yeng kapai mo Khublei ling baga Jingduwai. Kejing shisha kalong babingi pai Khublei ulong kabor ban jubah pru i Jingduwai baga jing pan kejong i namaru ong Mathaios nyol lenong kot ban nyo bat bapra tu pan te on sai. Wat pin sa shem tiet on sa ple na babaro ki bapan ki priang ubawa shem bar batiet on sa ple. Chisu kot ya ke jing hem jong pi bat jong a namar ke Jingduwai kalong kabor kum ki benget nang ni shikmat kum takani ke khubor ke khot yangi bengin persang bandem ha ke Jingduwai da ka ban num ailat ya ke jingduk bakan khanglat banduai banum ailat bagi jing ki bangi ya syam ha ke jing em bakan khanglat ya ka ban ya dei bat Khublei ha ke bajan buat bakan khanglat ha ke Jingduwai nginum duai tang hapok besuk nginum duai tang hapok babet babiang henringin duai hapedeng ki jing ele ki babonjat ke kitab jong Daniel henriu lanong khot ke besipo ke tu para benget bau Daniel ulong ubriu uba pendon buram ya Khublei uba dem banduai bat ban pet ka khmat ke jong ubon sien tang Khublei uni usngau thu ba ke Jingduwai ke jong u ka bau duai na ka wei ka por sha ka wei pat ka long shisha ka bor bara bau duai para benget ujudam ya ka jong ka kho siu ban pet Khublei na ka jing khang yet ke jong u ka pli ya ka ban pet Jerusalem namaru sngo thu para benget bau pli ke jing khang yet ban pet Jerusalem haga baga don ke temple hangta kalong ka bor para benget ikan mau ke jing ja ke bau Daniel habala ai ka an jagi met bet ki Persha ka bamla shu ban khang lalap yu Daniel bula dem ban duai bat ban khot pat Khublei hapok jong gini lai post ngi shim la compromised ban ong bangan manino yo Darius ha kita lai post ngi Andre hapreng jong kita lai post ngi habalabu ya ka an ka bambet ban penken u Daniel u dem baru duai na maru sngotu baga Jingduwai kalong kabor Yui ke iga baja ni baga ketien ke jong Khublei ke Jingduwai ke long shisha ke bor para benget shushu ke don ke jing shisha ke bayatu shipai hagatma upet chikitiar yale bari ui be ki long shisha ke bor hagatma ba un yale
Kristan ubashisha hakatma ka bakan shaman sim haba usngotlot. Kadi tiar ka bapen klan yu kadi Jingduwai. Bara bau sngotu bau dem kok siu bat bandwai namar kalong shisha ka atiar bat kabor haga jing jong u i ya ka ka bau blay. Unle haga jing jong ya ka jing jong ka. Ribun na pedang jong i para banget. Jula banle kumta. Namar ki jong ga perteki tua kitan haga jing jong i. Kani ka jing shisha ka tu. Ladan ki ba sha shitam. Ki badan hapadeng ka jing sha shitam. Singi sha shitam. Idon haga ri ka bangi haban mat. Yaki jing abangi shakri ublay. Hakata ka riru. Pinlong ka balong Daniel. Namar ka Jingduwai ka long kabor. Yaw Daniel lapalat na krem jing gising. Yaki jing jong utaw briu. Lindi jong kataka briu ru. On palat na ka krem jing gising. Pat kan long ka blessing ling ba jong nure jong no. Kiba nurt ban long ka balong u Daniel. Bat ban tip yaka ban yatu show Darius. Ban yatu siya ka pertay. Baga Jingduwai ka long ka bor. Bat u blay bangi mani bat ngi shakri. U long u blay jong ka bor. Dan unu-unuru. Besngok men. Tu unruay ro. Kani ka benta para banget bonsin haga jing jong i. Habangi kimen. Ipai pun penban bonsin bat ka pertay. Habangi kimen habalayok kam jika gin pai showblay ban aingu ban ai ka jing ro ban ai ka buram showblay ipai ka kmap ka pertay. Yo don mano para banget. Pio snow ayu wo blay udon ban kren ling ba jong ka topic ling ba jong ka subject u blay u kot ya pi haba pikmen ka kmat kan pet show blay ka kmat kan ai ka jingero show blay ka kmat kan ai ya ka praised show blay datang habangi snow si bangin duai habangi kimendro in roy ro aga sur jong Jingduwai u David aga sam ga bakat pra u praised you blay u roy ro open crow you blay haga shiti ga baar shu Samuel lenong ga baar pu ar ga yatu bo David open crow ling baga jing kmen jong u roy ro show blay batang show blay bun sin haga jing Kristan ga jong i I klem namar habangi kimen haga jaka bangin pai shu blay ni pai penban juga pertay maga jing snow ba ki jongka hato ko longgom ta para banget i jing jong pi kasam ga shi spa sau sau ka khot wa khat san suk kita ki briu ken ki bau try long blay jong ki suk kita ki briu ki bau try long blay jong ki habagi kimen ro Kiro you blay ulong blay jongki habagi snow siru ki pai bandem namar ki snow thu baga Jingduwai galong ka bor ulong blay jongki habagi don hapeng ka no clip mat joga jing ki ai pet you blay haki clip mat bat ki por baro joga jing ar sau kenta haki shisngi ki pet you blay bat ki pet you blay haki clip mat bat ki por baro joga jing suk kita gi briu kan ki bau try ulong blay jongki dan blay shu haga jing jong i banong habang kemen haga jing dang don pat de kiwei ki blay bangan ai ka jing ro bangan ai ka jing kemen re habang kemen haga jing ka jing ro ka jing kemen ro ka dei tang yu blay kani ka mot habang sngo si ru blay ulong blay jong ki habagi janjar u blay ulong blay jong ki habagi kemen ru blay ulong blay jong ki para banget be jong aga jing shisha pat kalong baki babon nangi ngim juk kemen ngim jukan mau blay habangi kimen ketien ke jong blay ka khot yangi bangi kan mau ya u da ka barwai ro kombo David upen pau kom ki Kristan ngin roi ro ya try ha ka por juga jing janjar ha ka por juga jing kimen baragi kep baro jong jing shu para banget kani ka benta jong Jakob ke thu
Jakob san lanong rekhot bakat lai rekhot rew ko ong dan uno nuru besngopang ha pedeng jongpi tu nda khot ikitemen besan jaga balang batukin duwai na wanta jong u kapen mi ini kintien kin duwai na kabenta jong u kin duwai na kabenta jong ka na marga jing duwai ka long ka bor da shisha para bengai bon si na ka jing im jong i na marba ka jing im jong i shimat ru kam long ka jing im ka ba pen scan ma ka jing dei ka bat Khublei ngim ju dem ko sio ban duai bat ka pen long ru yang i bangin haban pai kmat shaki chekri ki jong Khublei da ka long kum ta pinam sno pla para bengai Enreken mau ban khot tia ka baga Bible ka ong la don unu nuru besngopang ha padeng jongpi to unda khot ini kintien mi ong kitemen basan jong ka balang bat tukin duai am ta jong bon sin ngi klet para benget kitemen basan ki jongi apo la ka jong ka balang ni her ban le duai shami ngi bet sep ni her ban le duai daga ba pat chani ba chatai ni klet ikitemen basan ki ba Khublei ula pen khubor apo jongki ban long ki nong sharai apo la ka jong ka balang kitemen basan kin don hi hela ka jong ka balang namar ba ka jing duai kam dei ka ba pen khia ba ka jing pen khia kam ju ja bon sin para bengai Sngap ba pin sa shai ka jing im ka jing pen khia kam ju ja bon sin ling ba jong unong duai ho unong duai bon sin riu ba pen kerpang ka gift ka ba Khublei ai po jong u ndre ka jing ja ji kam ba ka ja bon sin na ka dau jong ubriu la ni ka briu ha ba ki wan ban pha duai da ka de ka jing nget jong ki ka ba pen khia ya ki ba dei bo ji su ro ong ka jing nget jong pha ka pen khia ya pa ka jing nget jong me ka pen khia ya me para mengi pha duai da ka jing nget ha ki temen basan ki jong e kalong ka jing pen khia para benget be jong ha ka jing im jong i kum ki briu ngim ju kan mau ban le ya kan e Maria pang ikan mau doktor ngi kan mau ya ki hospital ayu bengin let iklet ban khot ikitemen basan ki balong ki shakri bo try legit iklet ru para benget ban wat yu Khublei ling ba Jingduwai na ka Jingduwai kalong ka bor tungin kan mau para benget kan long de shisha ka bor ka jing im jong pe haba briu na ka briu ki snopang larang ikum klet ban wat ki shakri jo Khublei ka jing snos ear kan wan ka jing shep tieng kan wan ka jing sngo du jingerman ru kan wan andre ha bangi wat ka khmat ka jong Khublei ling ba ki shakri ki jong ka long pat ka bor Jakob kum ka tieng ka jong Khublei ka long ha bangi pang tungin pai shu Khublei ha bangi kimen tungin pai shu Khublei ha bangi don ha preng ka jing e ba ka jing tenju ru tungin pai shu Khublei ha ki kep ba ka jing ja baro tungin pai shu Khublei ling ba ka jing duai na mar ka jing duai ka long ka bor Isaiah sau pui le nong berkhot ka basipo ka yathu para benget tuat chep tieng me na man ka long ning kat pat me wat ngoma na man ka long Khublei jong me hoi ngan penchat bor me hoi ngan yarap me hoi ngan yalam me ka keti ka mon ka hok jong ha para benget bi jong ka jing duai ka don ya ka bor ka jing duai ka long ka bor tungin pai shu Khublei ba khot bon sien ni bangin dem pada ke bangin khot kerpat ya u batang ya u Khublei berku na kan ta burom jong amen